Kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Storis Syiemlong, 55 snem, ka rta kaba dei ka khun jong u Bah Thoinsing Lyngkhoi kaba shong basa hapoh Rangge Sohiong, kawei na ki shnong ha ka thaiñ Synnia Mawdoh Rambrai, West Khasi Hills District, la ong ba ka la jah mynta la jan shi bnai ei ei. Katkum ka jingïathuh u Bah Klipshon Syiemlong, u para jong katei ka longkmie, u la ong ba katei ka longkmie ka la jah naduh ka 8 tarik u Ïaïong 2026. Hynrei namar ba ka dei ka briew kaba don ka jingduna ha ka bor pyrkhat bad kaba ju mlien ruh ban shu mih khlem da pyntip la bun bun sien. Hynrei mynta ka kynti lei lei ka la da ïathuh ba kan leit shim dawai. Kumta ki bahaïing ki la shu wad hi pynban haduh mynta mynne kim pat lap satia ïa ka, bad kane ka la pynlong ïa ki bahaïing ba kin leit ban pyntip wat sha ki pulit jong ka Nongstoiñ Police Station. Ki bahaïing ki kyrpad ruh ba lada don mano mano ba ïohi ïa ine i longkmie kin sngewbha ban pyntip da kaba phone ha u number 923393696.